Kebelah pria subhai siakan ka Amen Faithful and True Channel dari Pak Marcel Mertong. Bad nga kwa ban jubab ya ka we ke jingli ba do we briu la pa WhatsApp nga thok kum ni. Ba don ki para Katolik jungi ki ba ong ba ka balang Katolik kam dei ka niam andre ka dei ka balang. Subha ban pensai ya kata dengan pensai lem halor kani jingkili bat kumno bangi dei ban sutu kaktien balang kamut kajing ya lumlang jong kibreu nak banta jungi ki Kristen kam tam mangi ki Kristen Katolik an simia kau ya kajing patai na artili ki paragraf jong ka Catechism of the Catholic Church nomor news pak san puwei pat news pak san puar kaktien balang apareng yang church kaktien Latin yang ka ecclesia kaktien Greek yang ka ekkalen kebemut ban kot na re na ekkalen ban kot na e kejumut ecclesia church balang kumut ka jing yalang ne ka jing yaseng ban pen yalong lang balang kumut ka jing ya penlong lang mu ka jing lum lang jong kibriu but kane ka theu nakabanta jongi ki ba mane blei ka theu ya ka jing ya lum lang jong kibriu kamta me nakabanta ban mane ya uble ban mane ya uble de kaktien ecclesia la prungkam bun sin ha ka ktien Greek mo jong ka jutang barim ke bala tho ha ktien Greek ya kan ktien ecclesia la prungkam borobor bat ka jing prungkam en ktien la prungkam ban theu ya ki breu ki bala jit ki jong uple mo ktien ecclesia ktien balang gala theu ya itu ki bala jit ki breu ki bala jit jong uble kumut ka jaj ben riu bala jit da uble bat kata ka kenhun ke baya ya lumlang kita kenhun bala jit da uble ki breu bala jit da uble ha ka bible ha jutang burim ni sem ya kene ka ecclesia kene ka balang kene ka church ha kejat jong ulum Sinai ha ka por jong Moses but itu ki breu bala khat ki kinlong ki breu ki bakut ki jong uble te ka kenhun Kristen aba ka khat ilade balang ka theu ba ka ne ka kenhun kene ka balang kedai ka balayo pateng ya katu ka kenhun kepaning kong kebalai lumlang haulum Sinai di nangta susu hakaktin Greek kedua sekui kaktin yang Kyriake hakaktin Greek keba yakaju yakani jumut balang kaktin Greek yang Kyriake bat lum ba jong kani kaktin Kyriake tau yo ya kaktin pareng church bat haga Jerman yang Kirche kebamut ban long kijong uble ban long kijong utrai kajing penon kami kaktin church lene ka balang ki Kristen ka theu ya pareng ka liturgical assembly mut kajing lumlang badon kajing le niam jing le rukom kirti le niam but kan kene kamudru ya ka kunhun balang badan hakano rekano ka jaka yang balang sinong ka parish yang ka diocese ni ang kumta but ka teuru ya ka kunhun abong balang ka teuru ya ka kunhun jong kirim ngi baro balang Kristen Katolik mun baro kibade ki Katolik ni ang
ke balang. Ha Paris ngui barok khoi kakun hun juga Paris. Barok ki ringai ki badan ha diocese. Kumta tingi ong ka balang. Ka balang ha Nostroin diocese, ka balang ha Shillong Ice diocese, ka balang ha Jowai diocese, ha Tura diocese, ha Miao diocese, ha Gauti diocese, ha Dipu diocese, bat kumta terter ha diocese jong ka Rome, bat kum bun ha ka pertei ni ong kumta. Kene. Bat kini ki jengmut kim long tiba long la ka jong. Kita jing bom long la ka jong. Ka jengmut jong balang hotel ia katakan liturgical assembly ka balang cubu ha balang sinong ha Paris bat jong ki kuhun jong par khat ki ringai barok si pertei kini jing ong ya kini ki tin pun kam balang ya kini ki benta omla ban penyeklat ka bomot dong ka balang ha Nostroin kalau ka bepen ka balang ha Shillong hatura kumta terter keditang kawe dia nomor kata ya kan ni ka jing ong kan niam bat ka balang ha kan ni kan jing long balang ha ka balang Katolik kadai kan niam Katolik pariyong the Catholic religion kan niam Kristen kadon tangkawe hangta kapadon niam ni ya kata kepada ban khot niam de tangi kata kepada jingknya ada omdon jingknya kadon tang ke jing seng bat ke jing yalang bat ni la bonong tang ke balang de ong niam mu kadon ka jingknya udon uleng dok orang ba don kiwe pat ki para leng dok gilong geng syakri ya uleng dok orang ba ya hangta badan ka niam bat ke jingknya ataken ke de ka niam Kebalang Katolik, kami tang kebalang. Kadai kan niam Katolik, bat kebalang Katolik. Ini nomor kata ini kijing kili. Ngangit ngau jubab ini kijing kili. Bagi orang ka balang Katolik kami kan niam. Kene kadai keba kijing sekutu keba bakala. Ka balang Katolik kadai kebalang bat hajuk ke komru. Hajuk ke poru kadai ka niam. Mar bakadon ingkinya. Kadon kiling dok soblay. Berita kiling dok soblay. Maba ni ki hasi ni don ru ki jat ki skong ki ba ni don kiling dok hakakur ke jat la deng siong ni dek don kiling dok sing la ban sutu baklah di ban ong pura deng dok soblay. Dia kata sutu ikane. Ba balang Katolik kamde tang kebalang kadai kan niam. Kamde tang kebalang kadai kan niam kebokongsan kedekan niam Kristen apa Kristen niam Kristen kemud kadai i Katolik iwe kedi tang balang kemud ia ki bom di Katolik imdi ban ong ki niam kedi niam ayu kedi ban ong ki kedi balang ayu ni dia persutu ba ya kini ki artli ini tengangit lalak ban persutu ipi sesam ya kane jaki wipat i para bangit para beriu Belisibun kajing syak skor jong pi ngangit ngalaya rapi pi